syllad naphang ka Liverpool. Lada ki rit ne khraw ha ki jingïalehkai Premier League bad rung final sa ka Man City ha ka FA Cup. Te khublei shibun ïa phi ki paralok. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Bad lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe. Te hadien ka jingïalehkai jong ka Liverpool pyrshah ïa ka Tottenham ha ka jingïalehkai Premier League, ka Liverpool ka la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka la lah ban pynlem ïa ka Tottenham da 5 la 1 kol. Bad ka la ïoh ban khur ïa ka nam lahduh ha ka Premier League, ha kaba ka la lah ban jop da 82 point hapoh ka jingpynïaid jong u Arne Slot ha ka samoi kaba nyngkong eh jong u kum u nongïalap. Bad mynta ka Liverpool ka la lah ban equal ïa ka Man United ban long tang ma ka ka club ha ka history ïalehkai football jong ka ri England kaba lah ban jop haduh 20 sien ki nam lahduh. Bad ha ka jingïalehkai FA Cup semi final hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Notts Forest, ka Manchester City ka la jop ïa kane ka jingïalehkai da 2 la 0 kol lyngba ka gol jong u Lewis bad u Gvardiol. Bad mynta ka Man City ka la ïoh ban rung sha ka final jong ka FA Cup, ha kaba kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Crystal Palace. Khublei shibun.